Yaro itra perlok ngapnya subha beng pi sesian parsha kan YouTube channel ka jing penthmai perlok ka jing puli ka jongi ya ki shipho hukum kalajan poi sha ka bakut badmentang lai poi sha ka hukum ka bakhandai perlok be junga kalong ka basngau tanat bhania puli lang ya ka ktien ka jong ublei ngate bakindi ki shipho hukum ki ba ublei ula ai hangi ki along ki blarem bha ngi baro ngi tip bani la puli lan deru ya ki handaikat bangi dang puli katahi kadang long thmai yangi barhabangi puli kapan kan bauru yangi Malay akaman ka jong utrai kan rat ujongi ublei ujong ka jing it but ublei jong ka jing snai perlok be junga hani klemat sha bangin sedang tang pedang kle ka jing duai au blei khpa jingi ubah mandeng husim kisim utrai ki drive alpha but omega bas tang ban bakun melong tau trai be ye jingi hadu kata kata ban walangi mlong ki ba bedor ban wan khmat ka jong me re me ai khot yangi bangin wan khamjan chushu shame disu be junga hani klemat ngi wan hame tras be junga ban pan jiram na me ba min sung Badara kalang bangi menyerap ingi tras bejeng abang puli kakten ka jong me memang kita tras bejeng dak just thu ka jong ingi nam lab thu kakten ka jong me rei ta bor am sema bengi to phai ma se ba khoi bon yalam nanti ingi tras bejeng ba un yarap ingi bang su thu kakten ka jong me disu bejeng hane khleman ngai khublei ki baro ki bam la le na ta ka jong i we pi we disu bejeng ban nga karpare ru na me tras bejeng sang badon kalang ru ha ki skip rang sa ka jing im baro ban ngim tep tras bejeng ke ka ban ja ke ban long ring ai til hambe to panya ma me ka em ko jongi bisu be jinga to ma ki popular kan ko jongi was si ma si po em jongi me kini barang pan ko dem sang jisu amen exodus ar pho khan reu ko ong men om sakhi lam le ya upar marjan ujong me perlo be jinga kum bangi te ba kini ki pho kum ka baning kong ha do ka basaw ka de ka jinga de ka jongi badu blai but kani ka hukum ka basan ha do ka bashpho ka de ka jinga de ka jongi para breu ublei kwai ngi bangin iet ya iwe kumba uju ong to ie yo blei ujo me dala ka donut baro but to ie ru yala upara marjan ujo me kumba ie yala de hangni perlo be juga kapan i ba blei u ie bahaya la kijing thau kijong u but kwa ba iwe men sim ru in jatna but kwa ru ingi bangin em kajing em kumba ujisu la em kat ba udang dan ha ni kasla perthai perlo tangin phai sha bible ko jongi bangin dia pe ba ke e ba ki proverbs kalno ka ban rio kat khat ka bakhan ru khat khandai ka ong yangi dan rio tali ki e ki ba utrai u isi shisha rio ki ba long ka jing easily ya u ki khmat ki ba sarong uthali ba lamler bar ki khti ki ba penmi no ya ka snam ba loi ka donut ka ba pun ya ki jing par khat ba man ki jat ki ba state ban phet sha ka jing sne usakhi u ba lamler u ba prasad ya ki lamler ba uta u ba bet ya ka jing ya ka je ha padeng ki para hangde parlo be ej ngai la i ba ka khtin ka jong blei ko ong hangde ba dan ritli ki e ki ba blei u easily ba kini ki e ki ba blei u easily parlo be ej nga habangi lai puli yang de ngis ngau thu ba ublei uijli ya ki brio ki bale ya kine ki bangilai puli mentan bar kine ki e ki pen i ya ka jinga dei ke jongi para brio bar hangni ublei ula ong ba kwa bangi ngin de shon iwe ne bing sakhilam le ne bangin dia permisi ka snam loi ne kwa ngi bangin long ki basrong ne ki balam ler bar perlo be junga ngate babon na preng jongi ngila juya ling ba ya kine ki e ublei ong ha ki proverbs ka long ba khat khandai hot basan unong sakhilam ler ot omlat na ka jing pen shitom bat ubakren ya ki jing lam ler on omlat hangni ubakren lam ler on omlat na ka jing pen shitom bat shisha perlo be juga habang ikran lam ler ne sakhi lam ler kakta ya ka imlang sa lang ka jong u ne ka breu ka bangi sakhi lam ler bat bon sin gi shem perlo be juga ba ka e bha ya kita ki breu ban lat na ka de ka jing e ka ktin ka jong blei ka ong byang yangi sha ki proverbs ka lang ba arpusan khat phra breu ba sakhi lam ler persha yala upar marjan ulong uternem bat kau balam bat uknam banep hangni pi perlo be junga kumbang la ong ba kakta bhai ka imlang sa lang kakta ya ka jing em ka jong breu ubangi sakhi lam ler hani ka tien ka jong blei ka la ong shumodel ma phi perlo be junga kumno kan long ya ka em ka jong tau breu ubangi ngi sakhi lam ler philai i perlo be junga ka e ka ba ublei ula ong ban ngi scam perlo be junga ba philas ngau thu shisha perlo be junga bangi puli ka tien ka jong blei ka ai ya ka jing shai ha ka em ka jongi badai ka jing mujik berkhat ka jongi uternam ka wailam
nam banep ngi baro ngilai i parlob e jonga ya gini kitiar kumno kilong ban gila ro ban mundur parlob e jonga ke ka ban long ya kita ki brio ki bangi sakhi lamler te parlob tu ngini kat mau ya kan di ko hukum ke bakhandai ke bau bleu lo ong ba menom sakhi lamler ya la o paramajan ujong me namar ba ke ka ba jia ki we ngite ba kan sa jia ya ngiru aladang ile ya kan ne parlob e jonga ting jong bleu ko ong baladang ile ya kan ne kamut bangim bo shwa ya ublei ha ka jem ka jongi namar ba ublei ong ha uning kong ya nes kalong ka ba ar hot basaw uta ubo ong nga itu ya u bat ubam sumari hikum jong u ulong ubal lam ler bat kata ka jing shisha kam dan ha u akamot parlob e jonga baladangi ngi ong ya ngi e ya ublei ringim bo ya ki hukum ki jong u kata kamot bangim e ja u kata kamot baladangi ong bangi ngi de ki khon ki jong u ti tongin omle ya kane bat tongin om sakhi lam ler ya no bat ngin bo ru ya ki hukum ki jong blei parlong ate ba ka jem ko jongi ha ne po asla par thai kam long ka basok namar ba soitan u yai ling ba ko mu sing ba kar ho bat u yai keleng bat u wat khnang ba un yong ngoi tali yangi re parlong e nga tin ko jong blei ko ong ba to pan to on sa ai happy ti tongin ne pan bor no blei bon ai yangi ta ka bor bangin la bangin bo ik kum ki jong o kum ba mo u kwa yangi bangin le kum tangin le bat ka bokok san ka dei ba tongin bo ya ki kum ki jong o kum bangin la pule na du ka bading kong ha du ba khandai tongin de kan mau ya ki ni kum bangin bo e ki ha jing long tmg ba man la kas ngi parlong be jong ngi la ya poi sha ka ba kut bangin sai pule ya ko hukum ko bash phau ha ka video ka ban wan ba to blin kut khu ye phi we bai skuro biang pat ha ka we ka video